perlok kini kapor ka bamtang dan lam shepi ka wei ka jing thu khana ka balingkot shapang kini ka wa kan shi hoi ngitip balai la khot ye kini ka wa da ka wa kan shi khandia ta ka jing tip ka jonga ni ki man barim ki ong ba kini ka wa kan shi la khot ye ka ban ong kata ka wa kan shi namar na du ba kini ka wa kami ni ki thain mo maram bat ni ki thain lingkhoi ban ya shadu ki thain Bangladesh ba hak jingya jong kanika wa kim siam kanu ka shnong ka badon hamar senda bat kanika wa henrei de tangkane ka shnong kenshi ka badon hasenda jong kanika wa ba de na du kata kapor ki menbarim ki khot ka kerteng ka jong ka da ka wa kenshi bat khandiat habangi phai kanika wa ka deiru ka wa ka ba bananam ha namar ngitip ba de hakanika wa baka yo ya kata ka award baka yo ya kata ka deulenong ka ba kraw bat ka ba he du tam ha ka perthei na ki deulenong ki badon ki wa kata ka de ki thain nong knum bat khandiat ru ngakwa ya ka ban yakran ka ni ka por ka bamta ka jing khot la ni ka jing kren ki riu handai ki ong ba ha ka ni ka snong kensi ka ne ka wa ka ju Shlei bat datang hakan ke snong kane ka wa ka juyo ya kata ka jinglang ban penlang ya ka ban pen shlei lane kumba ong ka tin khasi paka ban si pendeng bat khandiat ru habangi phai hakan ke snong kensi hakini kisngi ki por ki bamanta datang kane ke snong hi ka ba yu mat ke jing shlei bat hoi kidon ki wei ki snong ki ba marjan bat ka hakum kini kisngi ki por ki bamta hoi kila ban shlei henrei kam da jurthan kum hakne ka snong kensi ba deina du kane ka por ba ki ne ki riu handai ki khot kerteng no eka da ka wa kensi ba thabang ya ki thain ni koru latip yaka da ka wa kensi ba thabang ya hadu Bangladesh ru ki tip yaka da ka wa kensi ba thagane ka por ka bamta ngam syam ladon shibun ke banta ya ke ban yakren ni ke wa kan shi retang kini ki kantin ki ba khandiat khublei shibun